Habening kong ngai ngu blay bahkan ni kapor ngiyo ban syakri yo try lingba kani ke YouTube channel kabala pelong da kabalang blay Iklisha Maulai Shalom. Bat ha kejur kapor ngashim ya kani ke benta ban ai ku blay ban ngaduai ru ha kani kapor kaba ublay un kirku ya pi baro ki bapet bat syashkor la pilong ki prabangai ki prakristan bat ki perlobai kat ba ngimpat la ban pelong yi ki jinga seng haki yi mene ndangi songo yo blay bala pli ya kalat ingi lemba kini ki kor ki bor ya ka bangin yo ya ka bangin yo banya syakri yo try hakani ka por ban kat ba ngimpat yo ya kijing syakri haki yeng mane namar kijing kta jong ni kunyang jing pang haki ni kisngi bo blay un yo ban yalam ublay un yo ban kerku ya ka ba ublay un yo ban pensyai ki mensim ki jongi habang yo ban ya syakri lang ya u kum haki ni ka por ka bamanta habang yo halaki yeng lani hakinu kinu ki caka ka bang don bat haki ni ka por habangin ya syakmat ya kani ke benta jong kejing syakri kum kejing khot si kejing syakri lang hakani ke por ke bamenta ngan puli khatu kani ke ketien na ke ketien ke bem ke jong blay ke ba kum ne do blay unis nei yangi bat un kerku yangi bat un penten syanya la ke khmat halo jongi sela ban itu ya kelenti jong me ha ke kendo bat ya kejing pen em jong me ha pedeng ke jait benri baro ai bagi kenja benriu kin ya ro ya me au blay ai bagi kenja benriu baro kin ya ro ya me dia kan kapor tungin ya solang ha ka bangin ruai ya ro yu try kejing ruai kaba arspa arpway kejing ruai kaba arspa arpway turwai tulek kemen pat hadin kini kejing ruai ngan kot ya imesta pensai bosok ya banyalam yangi haga bapuli na kaktiin ka jong blay bat banduai Turwai tulek men kajing men em lawan yang naplay unong pen em ajing ipajoy uplay yang ip pan pen em kom nong pop kat ni why kajing pen em kabadap yan why baroshes toyarolan why aumensis hagi surplay jipelim kordor kajing warday jipelim pela agapentien doyut rapen kuy dagajing men Jisuk Jisu Jingun janai Apomet simka Denka pernai Wai kajing pen kabadapyan Wai baroshiski Toyarolan Wai
Yelakasam, lakoyakasam, ukoruplay, burong nu Jisu, burong nu play. Why kajing pen kabadapyan, why baroshiski doyarolan, why haumensim haki surplay, jing pelim kordor kajing why play, dor why jing pelim dor kentil nam, kawa kaburom katut gentang, kalawan rapa mensir jonga, kaburom mengka pendak yanga. Why kajing pengen kabadapyan, why baroshiski doyarolan, why haumensim haki surplay, jing pelim kordor kajing why play. Shaman Dway, Nan Pulian a tin go John Blay, the Balat and Shem, like a stew ball, chicken on Corin, Kabanikong non Corin, Galanong about cotton rear with a cut of a cut line, Nantang and Puliru, like a stew ball, chicken on Colisai, Galanong, Kabalai, get a cut kabar, but Kabakat look along. Naka Gospel Gajong Lucas, Galanong, Kabarpway, get a cut Kabalai Punri. Kiktin Gibong Kumne. Do sharai, do yang scam hakajingai, do long slur, do long kibakline. Do yainet scam hakajing duai, dagab up sharai, hakata, dagajing aingu. Namar kata, do sharai pi halakasngi, dagaba duai, ba on yo nyo ya pi, kiba bed ban light no, na kini aka baro kiban saja, bat ban yang hakman ukun ubriu. Ngila plin nakaktin ng jong blay dong in doy. Try being you wanna come at jong make a try hakanika sneak government ke a try be hakabanyo banya shakri make a try be lingba kanika YouTube channel jong ka balang ke a try be lani ke bangyong ko online service ke a try jisubin try shisha ke a try be hakiniki banai ke a try be ki baladap ke a try ngla yo ke a try ban pelang ba hadu kanika sneak government hoi namar ke jingja jong kanika klam ke a try jisubin ka blalin shop bat lin share ke a try kanika perthai ke a try jisubin ngila do ke a try ban shakri me hak yeng ke jong me ke a try jisubin Angai ken atrai be, baka mami ken atrai be, mana doring kat ken atrai be. Ya kiba yo snow ken atrai, but kiba yo e ken atrai be, ling baka ni ke jing shakri ken atrai be. Ya ki prab ngai ken atrai jisu be, kiba dan la jong ki yeng ki jong ki ken atrai be. But kum juru ki Pakistan ken atrai be. Ngai ken atrai be, kin yo ban snow ikak tien ke jong me, kin yo ban snow ken atrai be. Ya ka kubor ke jong me, kin yo ban snow ken atrai be. Ya ka jing ruai ken atrai be, but kum juru ken atrai be, ya ka jing duai ken atrai jisu be. Kan mau ken atrai be, ila ka jong ka balang ken atrai jisu be. Wana mi no mami ken atrai be, ila jong ki balang, la jong ka balang ken atrai be, but kum juru ken atrai be. Ya ki pram ngai be ki jong ki ken atrai jisu be. Kan mau le mi ki ken atrai be. Wala kila duk yang atrai ban kiu shing ke jong me nget ken atrai be akamen sim ke jong ki don ken atrai be ya ka ban shakri me ken atrai jisu be try be i dwai ya ka ba mi man daring kat ru ken atrai be ba ka jing shakri ke jong ni hakani ka por ka bon ta kham tam ken atrai be
Ya syakri jong me banyang ban sami ka tin jong me ke atrai Yesu be. Tu de ringkat ke atrai be bat I kumju ke atrai be. Baka kubor ke atrai be ke bagin yo snow kan long ke atrai. Ta jik persat men sim ke jong me ke atrai be. Lang ke atrai be bagin yo ye ke jing bam ke bakin jamin sim ke jing im ke jongi. Trai Yesu be tu snow ko kerpat ke jongi ni ke por. Ni da pa teng jong Jesus Christ nam pe im e jongi. Amen. Doblen kur kuingi hagani kapor hagba shashkor ka jing pulin ka tin ka bim jo bat kumjuru ka jing karpat haga jing duai ngin beteng ka jing shakri jungi hagani kapor habangin yo snow ya ka jing ruai ka bekerpang na I wandap biang khar kongor te hagani kapor nga khor I ban sim ya ka banta. Life was filled with guns and war, and all of us got trampled on the floor. I wish we'd all been ready. The children that days grew cold. A piece of bread could buy a bag of gold. I wish we'd all been ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. A man and wife asleep in bed. She hears a noise and turns her head. He's gone. I wish we'd all been ready. Two men walking up a hill. One disappears and one left standing still. I wish we'd all been ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. The Father spoke, the demons died. How could you have been so blind? There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. I hope you've all been ready. I hope you'll all be ready. You've been left behind. Ngisungu sibun naman tayo kini kijing ruai ki bekerpang ki bangili yo sngoh ka ni kapor but kalong kijing duai jungi ya ka ba ublay nang kerku ya piro wanap biang hakaba pinanglaban plai ka kerteng ka jong trai hai ki sngi ki por kim nang wan lengba ki sur jing ruai ti ka ni kapor ngin poino si ka benta hakaba ngin yo ban shashkor ya ka kubor
na ka tien ka jong blay na shakri jong try I Reverend S Kong Tim te ka ni ka por nga khot ya I bin chimi ka banta ban ai ka kubo na ka tien ka jong blay hai ka baning kong so ban ai ka jingu yu blay namara ya ka bawla pli ni kalat ka bakodor hadu kata ya ka bangyo ya ka ban shakri ya ka kerteng ka bakhoj ka jingu ya ka ulay lambet ingi hakipor baro bat khamtam ya ka bangila banlong kumnei ka mangilong kadai namar ka jing baha ka ju ya ka jing im ka jingi bat ngasnguru ya ka ban penpau ya ka jing sngu hagri ka por nagam ta ka program jong ka balang mulai ya ka baki la ai bentai nga ya ka ban yok ban ya sam ya ka ketien ka jong blai leng ba ka di ka por ka bamenta hot ngasngu nganumla tlam da ai kublei ka bakerpang nagam ta I Reverend Ivan Kriam I balong ru I pastor in chat jong ka balang maulai ya ka ba hapo ke jingalam ka jui rengkat pergi khot jong ka balang kila sim ya ka di ka senjam ya ka bakan yo long ke jing kerku nam ta ki para banget ya ka bang yo long ya kita ki yo snow ya ka kupor ka ketien ka jong blai leng ba ka ni ka YouTube channel what happening ka di ka por ka ba you don't happening ka jing happening jo ka jing du ya ka ban kiu ha ka yeng ka ba kentang ka jong blai u blai yo ya ka ban kerku ya pi kum ki para banget jong ka balang mulai ngada gas kamu boleh nang kerku ya pi ba kalong ka jing duai ka jenga ya ka boleh nang the ka jing kerku nak ka balang I barok ko we ba ngada ai ku boleh ya pi barok I we pi we ka por ha ka kerteng ka jong try jong yu Jesus Christ ba ka ju ka por ngas ngau ya ka bang namla ban klem da ai ku boleh nak da jong I we pi we ki ba yo I bat ki ba pet bat ki ba sa score ya ka ketien ka jong boleh leng ba ka ni ka YouTube channel ai ba ka ni ka ketien ka jong boleh ka bang yo ni slok ka ka sngi dalong ka jingkar ku nagam da jingi iway haga ka por ka pamata bada ka sngi ka pamata ka benta na ka tin ka jong blai ka banga kwa kum ka jang slok kalong ya ka pila ban syam lengba ka gospel ka kum ulakas nagalonong ka arpuai bat nagat khot ka balai phon riu ngan puli ikini ka benta ka ong kum ni namar kata tu syarai pi halakas ngi da kabaduai ba on yo nyau ya pi ki ba bet ban lak no nakini ki ai baro ki ban saja bat ban yang hakmat ukon ubreu halor kani ka khot ngalebu ya ka benta pedeng haga ban yo ni slok haga ka sngi pamantan bat kani ka subject pedeng kolong to yai syarai dah syua ya ka bang yo ban ya pai leng ba ka tien ka jong blai tung ye pendam hau blai ha ka jing duai ha ka jing don ka jong ko trying you one ben mi pau khamat ka jemel ba ka sngi ka ba matau ban ngani khamat try ba men ka lembat ngi le ba ka sngi ha ka bang yo ban ya pai leng ba ka tien ka ba em ka jemel ku men long kat lenu ba sedang ju ka jing sang go try lem ba nong yelam ju ka jing sang lem ba ki jing rai ka ba ki jing duai bat kham tamau try lem ba kijing yaro ya ka ketang ka jema lemba kijing ruai ki pa ham ya ka ban sem ka jing trying ngai skamru ba men ka lemba ka port ko trying ha ngin phai na ka tin ka jema ko try men pan slap me lo jong sikri ba jema da men sem ko ka bor jema ko try hoi a try sikri jema ula pan kra ya ka banta ka bal me la ai ka jing sai u ko trabi ban ngai skam try ba ka lemba do ka port ko ha bu yang ko try ha ka jaga ka kentang ka jema ban ye ro ban pan kra ka jema lembaga kecil ke berdon bor ke jema ko try na kata ko try ke por ke badang sang ITM but yele de ko try da ben kentang yele hami ko try sim ye ki jemot kijing perkan sim try ye ke sur ke jema sim thle banga kran ko try wanam sha be kijing penwet pentot kinwan ko try wanam sha try be kijing penwet kinwan ko karbe weng me mix ko try ki ekai baro kenang wangina try jisu pan yo ngau ye ke ktin ke jema kar ku lo jong pai lang jume uba up on snap ye ke ktin ke jema ko try balem ka ktin ke jema kan yo long ke jing kar ku na kam ta ki wei pi wei ha ka kar teng ke jong jisu ngi tuai nge mas ngau ngi amen bat ko mangal ong hagri ka pot ka bamta na ka ktin ke jong blai kalong na ka gospel ka kumulakas na kalong ka arpway ka khot na ka balai phun riu
Bat ka subjek pedeng ya ka bangalabu kalong to yai syarai. Haba persyang ya ka ban pusan bat ban pelit jimut ya ka benta naga ketin ka jong blai. Ngiui ya ka ta ka jingit blai ka ba pau hau kenrat jongi u Jesus Christ. Namar ba habangi pai ban pule ya ka benta juga ketin ka jong blai lembakal lengnong ka arpuai ka khat na do ka nengkong tetar hadu ka balai pulai. Ngin i ya ka bau Jisu leng bagai ka bentam ulapen pau lepa bulia thu lupa hala ka jung kisran ka ju ya ki shibun ki ban saja bat ka bakin saya kendo leng bagai jingat lenti ka jungki bat kata kalong ya ka ba ulia thu lupa ya ka ban saja ban ni bahaba ukran ya ka bentam udah penken mauru ya ki ba hapdeng juga di kejingat lenti kecuki ka bakin ye kendo ye gi bobon kejingat henry ka wei bakin ken mau kolong ya ka baki dai ban long ki ban job ye ke di kejingat bad ya ka bakin long ki dong job ye ke di kejingat ka don kam ye ki ya ka bakin long kita ki ba syarai bad ki bayai tuhai ki bayai syarai bad ki bayai tuhai habingi pai ke di ka bentang i ya ka bau Jisu u i haki ban le ya ka bakin yo ya ka jing job ha ka jingat lenti ke jongki habingi pai ban pulel baka sam kaba arpulai ket khat na kaba nangong ter hadu ban riu hang tu habingi pai ye ke bentang i ye unong roi sam ba udon na ke teng jing sngan udon na pleng ke jing hon kamen sim udon na pleng ke jing sok kamen sim udon na pleng ke jing bomdon ke jing sep ting ke ju namar udon na pleng ke jing ka ke jing ker ke jung ta urong nong ablang brat ubabha uba syarai ye ke jing em ke ju uba yalam ye ke jing em ke ju maka tangi i ba dan kamban kuslai mereka i ka ba dan kamban le kelong tang ban susyanya bat ban ai tidut ha ka jing penyahat ka bastat ka jong kenrat jong u balong unong syarai jong henry ba pai ka di ka benta ka ba Jisu ula keren hala ka jong senran ka jong i ya ka ba i aki ya ka i ka ba ki dai ban le habakin saya kendo ye gidi jingja ki jing kendo ye gidi jing ka bagi dona khamat ki juki ya ka uli thu lupa ya ka bakin ya syam nari bakin longkin nongjob ki ya ui aki ya ka bakin le ila ka jong benta ka juki berkata kalong ya ka bakin ya syarai bat bakin ya duai bat bakin ya khmi ye ka jingwan bat ka jong u bat ba enda wan ya ka ba unna ban syamru ye ki bakin long kita ki babit ban laj nah kita ki baro ki ban saja bat bakin yo yang hakmat ke jung kom kinong job kata kalong ka bangi i leng bakan di ka benta pangas ngau ya ka banong ngadi pot ko hit ka benta para pung bihit bat ki pralok kilap ki balak ban yo ngau ya ka di ka leng bakan di ka kubor ka tien ka jong play ha ka di ka pot ko benta ngiem maka pot ka ba etan bat ngilak ban ong kisngi jong ke jing jenjar haka baki jing ja ki balai pujat ki ja bat kini ki jing ja ki wan ban ja ka ju kapor ka wei hadin ka wei pat ka wei kampat kot lawan ka wei pat ke jing ja ya ka bangi i ka don sisa ka jing ka bakra bat ya ka bangi lak ban ong bangi im sisa ki kisngi ki ba hadu kata-kata haka baki beriu leng bagi ni jingja kapen long yaki ya ka bagin la bandon ha ka dum ha ka lengo bat sibun ki jingkeli kimi balai kalong kumne kata kalong ki jingkeli ka bami naki tenringi syamru bahwa da pedeng kini ki jing wada pedeng kini ki jingja ngim don pat kinong yarap balak ban yarap tak na jingi ngiha pan yele daldi ngiha pan yele persyak daldi yakini ki jing baro da ka jing start kaba nangi kata kalong ka bangi i hagari ka benta kum mangala ong syakmat haba pulei ka sam kaba arpulai hang tungi i ya kaba unong resam udan hapdeng ka jing suk ka jing kemen ka jing tengen ka jing palai ka jing em ka ju namar lagi pulei ka dekat ka basau uang ba don ka jing syapting laudai ban yai lemba jong ka serngiu jong ka jing yap nrei syapting namba uding do badu shando jong me ki pentengan ya yo ya ka jing tengen naba udon ya unong syarai hau dat uba syarai ya ka jing em ka ju
ki parabang bi bat ki parlok ki bi ki jang autorai ngas ngau ban ong nama kata kapor bat ki sngi ki bangingi kilong ki sngi bat ki por ki bala dei nakunda jungi ban simno ya karai bat karai ka badai bat kata kalong ya ka bangin le habangi maka de ka pertai ka badap tangi jing triem bat ki jing itriem sudah bat ki jing ima sudah kadai ka por ya ka bangin ken mau ya ka ten ka jong blai ka bangi syam lengba ka city ka jong pol sino Ephesus nakan lolong ka basan ka khat ka bakasau ya ka bong to ki jot me ubo yo thia yo le sing yo thia akinu kidu ki jing yo thia ki ba kan jam sim ki jungi yo thia ki balong ra ya ki balong ya ke jing ke jing ya ka ba ngin ha pan ya lengba ki jing ke ba bon henry ka de ka por na kata ko mangal om ka de ka por ya ka bangin sim ya ka rai bar kata ka rai ka bangin de ki ban sim kolong ya ka bangin ken mau bangin lo ki ba sharai bat ki ba yai duai bana kmi ya kata ka jing wan padu trai jesu na ba utrai da shisha on sawan mata ka de ka por ha ka ba ya de ba ka de ka bentam ya ka ba ya de ba ka de ka jing sharai ngaku hak menyalam jingmot ya hak pedang jingi hak dia kapor ke benta hak ki saut liki benta jong ke jing syarai bat ye ki saut liki benta ngilak ban syam na ke gospel bat na ke lenong ni ke bar puai ket khot na ban ningkong hadu ke balai pulai la ngin puli ngin syam ye ke benta bat ini le ban yai stat na ta kapor lengba kani kapor ke benta ke beningkong kajing syarai kabangi don kam ya kaban syam ha kajing kajing kolong to yai syarai bat yai duai da kata kajing syakri ba ai tilot kini kolong ko wei ke benta kabangi de ban le bat ye ke benta ngilak ban syam na ke gospel na ke longop arpuai la di pipule ke khat ka ban nengkong du ka ba sau pinyo bat pin syam mang tu ya ka ba ye dei bat ki art li ki kenhon breu ki badon kawai ka kenhon kalong ya ka ba kilong ki breu ki berus pa ki bon ra ya ki jing ai se ka kam ki jong play ha ki jing ken show bat kawai ka kenhon ka de ka ken thai ka badok ka badon tang ardamli ka balawan ra ya ki jing ai ki jong ka bat ha bangi phai ya ki ka bentam ya ka bu jisu ulai i ki de jing ai ula ong hala ki jing ki sran kaba sisang ong api bakani ka riu kentai kabadok kalano kambon yaki baro balai bau Jesu ang kumta namar ya kaba uyo i bodu syam bakini ki beriu spa ki ai ka jingken syau naka ai ka basa tam haka baki lala ben kam henry kani ka kentai haka jing dok ka jongka kam don ai shu ka don tangkani ki adamli henry kala ai yaki baro kam berkat syuk ya ladi nggak ingan le la syai ka ingan le la sisngi ka ingan ya kendo ya kala syai nggak ka ya kala sisngi henry ka ai yikini baro de yang ni kan ya ka bau Jesu ong henry kani na ka jingduk jongka kala no ya la ka jing em baro par kat ba kadon kam kan syuk kam tengkai syuk ya ladi henry kala ailut baro ku try nga IT hame kani kalong dia ka bangi i kijing syakri cho kijing ai tilut ka baka ailut kam kensyo ilade kam tingka syo ilade try metip kam ha me na ka banta chonga habangi pai le maga ten ka jong play kadon ka kintai ya ka bangi syam ha ka ten ka jong play langi pule na ka kitab ka banengkong ka jong Samuel na ka long ka banengkong langi pule kat ka bakat ar du kat pram ngin syamang tu ya ka bali thu ba ka kintai kawan ha ka tempel ya ka ililing do udon ya ka ban duai balong ba ka jing duai ka ka kalong ya ka ba amla chi ban ngau ya ka sor ka ba mi na ka jing duai ka henry ka suki tang ka sentor ka jengka hadu ia ka penlong yo eli ia ka nong sakat no pan long ka buat to de bu no ia kata kawan jong pa kata kalong ia ka bang ibu eli ui kata henry ka ka bang snow na ka kentai ka ba syam jenjar ka ba syam lanot bat ka mat ia ki jing aga cm ka juka kalong yo eli ken rat ngamlong ka brio ka
kejumlin ya kaban sim ya kawan. Handai namar ngalong ka berjinjar, ngalong ka bersitom, ngalong ka berdap de kejing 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 ngawan hakan ka jaka ban kerpat ban IT la de how try. Namar kata ka ong hakan dekat ka bakat san kong Henry ngalate no ila ka mensim hakmat utrai. O ka telot ila de try nga IT hame. Uwala benle nakum ta jonga. Ban i bakani ka jing le ka jing telot ka jika utrai. Long bakalayo ya ka jing tengan bar ka jing keman na ka mensim ka jika. La de pipuli na ka dekat ka bakat pra. Ngin siam bago tu ka benta la ong bakam don syuk ka jing sngosi, kam don syuk kata ka jing lenga, kam don syuk kata ka jing bam snguhon na ka mensim ka jika. Henry la ong bakalabam la di kam le sasyu. Namar bali kangek bangala IT utrai. Ngala telot utrai utip na kam ta ka ba na kam ta ka jing ka jika. Bada sisang siam naga ketin ke jong play ba kalayo ya ke jing pan ke jaka yo kun jungka ubulong syakri jong try kani kalong ka ikai ka bangi ke jing syakri jong ke jing ai tilot no kata ha bangi pai ru lembaga ketin ke jong play ha ka bangi siam ha ka kitab ke jong Daniel ha ka biadai yaki laingot ki balong ki syakri ke jong try Usyadrak umasyak pada obat niko. Ki balong ki briu ki jong blai ki ba ai ka jing sikri ki baro. Ka bakim tengkai syo ilade. Ban ha bangi i ha ka ba langi puli ko tukak ten ka jong blai ni syam ba lami ka hukum na usim ne bukresar. Ya ka ban sinai ya ka blai ban peniang ya ka blai. Bat ya ka baki briu baro ki dai ban mane ya ka blai. Bar kata kalong ia kabal la ongru ia kini usyadak pada umasyak pada niko baki dai ban pendam milade ha kadika blai pe Henry kini kim semla ture abni pule ia ketu ka tien ka jong blai bat kani ka jing le ka ji la ya thu aus im ne besar barula khot ia ki bar kilo ulong sisa ko syadak mesyak pada abni niko pim semla ko ngu ban mane ia kadika blai ka bangap niang Kim semla ai jubab ai Henry uong hagari kapor tulong ki bala kre baka por bakan sawa ki nevel pikdei ya ka ban dam no ya pi ya ka ban mane ki ka blai Henry usyadak umusyak pada umeniku ki ai ya ka jubab yusim ya ka ba pilak ban syam maganika kitab ke jung Daniel na kabalai kalnong kat pra kat khot ya ka buong ya ka bakini ki laingot ki ong to tip me ko sim bangin om syakri ya ki blai jong me lem ne mane ya ka takadur blai ya ka melap peniang ki tip ya ka bakin hapan bread sekata keluar ding ya ka bunek pun kasar uang lada pim mane ngin bread keluar ding ki tip syai baki dai ban sya bread kata gedeng Henry Kim siap ding Kim siap tieng, nampak syakri au try boleh, dekat doanut ke jeki baro, dekat jeng sempang ke jeki baro, ki IT lagi, ki senya, hak jeng penihat kejo, bani siam habang ipulai kektin ke jeng boleh itu, ba Kim siam laing, habala bread yaki hak ding, Henry la yo ya weipat, ubalong hak dorjong kon boleh, bau ya ringkat lembat ki hap deng keding. Hani i ya kata gajing syakri ka bai tilot ya ka bau blai upen light nak mendajuki ngas ngawa ka por ka mentam kala dei ka por yang abri ya piru ap deng ki gajing ya kedu jaga jem ya ka bangin sim ya ka jagot cimot ka bak skam ka jing ya ka bangin yo ya ka ban syakri ya gajing ai tilot de ka bai yet de ka tenjo no ile de ka bai tho no ile de ka ai gajing syakri ka jing ka bakum no gajing syakri ka jing hatu ko long nem ka pen snobha ya blai hatu ngil thai tilot nem ha gajing syakri ka jing ya blai kali ka por kan ya ka bangin sim ya ka pentam Badi ka bangin liban duai kumbau unong rai sam le ka sam kisi spak lai pukundai lari pulai ka khat ka bar pulai berka bersau hak bo to yit yang atrai to tenjo yang to tip yang ka donot ke janga balada mi syam ke ka jing bakla to ya lambet yang pakalenti ka bam jikut ke joma kani kalong ka jing duai ya ka bangin liban syam Nama kata ngas ngawa ke por ke banta ke jing khot ye phi bat yang leng baga diga banta kalong to ngini ai syarai de jing syakri ba ai tilot da ka ba yet ilade badaga tinjo ilade bat ya ka ban lek sut no
haki pulet bu ban buri yala de sipor bat ban yeslok jar hakajing don kejong utrai nol ka tin kejong blai ka ongkum ne la di pipule lemba ka kitab kejong isya nagalanong ka arpun riu kat khat naga arpau bar arpuai nagam ta por ngan puli tegat khat ka arpau ka ongkum ne ale ko pai lang jonga to busut haki pulet bat khang yala ke jingkhang barok saudong jong me buri yala di sipor hadu bandawai ke jingki bitar buri yala di songkop khang ya ke kot ke jong song ke pulet ke jome perlaj jimot telut yala ke jong ke jingem hadu ba ke jing bitar ke jong utrai kandu no kata kalong ya ka bangi i ke ka banta pinwa kata kalong sisya ka badai nagam da jong abat jingi ko ki parami bi ban simno ye ke jingkot jingmot ban kino jaj nagan ko jing yot ya ya ka ban sakri no you try ba ka jing yai sharai ban ka jing yai doi da ka jing sakri bai tilot nagam da ka kerteng ka chu ka benta ka ba ar ka ma ko kalong ya ka ban sim ka ka por ka benta kalong ya ka ba phila ya halor ka benta ka ong to yai sharai bat yai duai da ka jing sakri ba yai ne minot ka jing sakri ba yai ne minot ya ka bangi syam leng ba ka benta ka tien ka jong play la da pin pulen ko khat ka ba nyau ter hadu ka ba khat khandai ngin syam ya ka benta ya ka ba lawan ra ya ka benta ka jing khot ya kisenran ki jong try leng ba try jing Jesus Christ re ka pon ngan pulen ko khat ka ba khat wei ka ongkum ni ki jing khenyu jumai ki ba jor ki kin long ru bat sibon ki jaga ki nam sniu bat ki jing yap them ru bat kin long ru ki ei ki ba sher khai bat ki dak bakrau ru na beneng kata kalong ya ka bengi i bali thu i ka bantang ba ki te jing sher khai ka bakrau ka ja bat ki dak bat ki jing ja ka bakrau kin ja bat ba ka jing sher khai kan long ka bakrau hadu kataแต่Henry lengi puli yakat khat ka bakhat prau ong Henry iwei isyu na pi na ka kli jong pi in om jano kata kalong ya ka bangi utrai ong ba inom jano isyu iwei ro na ka kli ka jong pi namar kata khat ka bakhat khandai ong da ka jing yai ne minot jong pi pinri pen em yala ka mensim da ka jing yai ne minot jong pi pinri pen em yala ka jong ka mensim ka jong pi kini kolong ka benta ya ka bangi ya ka bala khot sa kata ka jingai ne minot hapdeng jo kita ke jing itrem hapdeng jo kita ke jing ishir khai hapdeng jo kita ke jing itunjo hapdeng jo kita ke jing ka bakin ma henry kin mau ba utrai wa kisikri udon rekal lembat ki bat lada kilong ki bayai ne kin yo alaj na kata ke ka basniu ki on pen em ya ka mensim ka joki naba ulak keren wong ya kaba iwei isyu inam hap no nakakli kajoki kini kalong ka benta ya ka bangi ya ka bala khot si kata ka jing yai ne minot hap pedeng ki jing pada pedeng jo ki jing ile ki bakrau para bangbi le si pili ya kendo ya sibon ki jing ile ki jing tenjo bat kini ki jing kenjo ka jem ka jong pi ki bawon ra ya ki jing no men sem hala ka jong ka jing ya syam ka jing kendo ka jong pi ka bawon ra ru ya ka ta ka jing kuslai ya ka ta ka jing snusi ya ka ta ka jing pai tunot pi don ro pedeng ki jing kulumar ki jing mot ki jing perkat ki jong pi bat kini kala penlong ruwat apa ka yadai bar ki jing sakri ka jong pi oblai ki jing kan mau ka jong pi ya ka ban IT oblai kala nang sedang ya ka ban du borno bat kala sedang ya ka ban du borno ka jing yadai ka jong pi ha ka jing sakri oblai nomor bali kini ki jing kiwan perkat kumno ka nyile kumnongin pendap ya ka yung kasam kumnongin penbiang ya ka bangam ka di hapdeng kani ka nam sniu kat kani ka bangi kendo ya ka bangi mla syu ban lek banwan lesi kalong kata ya ka bala no kata ka jinget ka jompi henry ngos ngau panong ha ka por ko tumta ha ka ba kum kata ka por ya ka ba piman bat pis ngau pakiwan kita ki jimot ki jing perkat kin mau ya ka ka tien ka ba trai ong ban syarai da ka ba duai hoi da ka jing sakri bayai ne minot jongpi
Dagabakan mau yaki kitien ki jong Jesu ki bola kren le baga gospel Matius nagalonong ka banriu lengi puli gud khat ka ba arusan ter hadu ka balai pulai in syamang to ya ka Jesu ula kren ki hapadeng ki jing no men sem ka ki wam hagat khat ka bar pundi wam ya ka ba open kan mau bagi sim beneng kim sim la ot kim sim la bet kim sim la lom magitiar henry up try jongki upendap upsai ki pi long kam korban ki tiu lili o ki pu itna ki horeng kau ki mentah ki long lasai on bread no kading henry la suma sukari ki o kyong uang atu utrai unam sumari pi ula tip bhai pi o tip ye ki jinon kam go jong pi henry ka ai ka pi dei ban le uang tang ka ni ka wei wat siwai ka hima ka jong play par ya ka hok ka jong tia ki ai baro on sa ai lang tam pi ngiken mau perap ngi ha ka jing dei badu sekri jong trai upol ladingi puli naga paar kini koren kalnong bakat wei kerkot naga arpusau hadu arpunyau terdarangin syamang tu ya kabu umat ya kejing jenjar umat ya kejing umat ya kejing kendo aga jing keju kejing pensitam ya kabu ongkum nengan puli kerkot arpusau berarpusan ke ongkum ne namar ki na keju sansin ngalayo saupau na wei tri laisin la syok yang daki ding sempat Sisin lalan temau yang laisin ngala syak pai liang simit sisngi ngala don nak duriau bajeliu pat kum tater uya kendo uya kejing jenjar henry kenran denno henry kenran denno uya ceprang ya kaban pendap ha kejing yai ne keju ha kejing sekri keju ku yo try lagi puli na kitab ki kam ke apostol ngin siam sibun ki jinge kaba ki apostol ki ma ya ki jing jenjar ki ko chuki ban ngi kin mau lagi puli na ka kitab ki kam ke apostol na kalong ka ba khat sao kat khot na ka ba khat kendai ngin siam mang to bayo pol len tmau bat aba len tmau ki bru ki nang mat bula yap ki lai lam nu ushabar na ka shnam tin ri ka tin ki jong blai ki tho ba ki ran ki jo ki la ker to yar yo bat ulai yang pat nang ta balingi puli hakat kat kaba arpuar ngin yang to ya kaba upoluang ya kaba ngiyo ya kaba lejrung hakahima ka jong ublai kadayengi ban sha ya ki jing jenjar kadayengi ban yai lema ki jing jenjar oh nes kam ombo petno uino ya kata kam ka putre henry long ba tin ki jobalai habangi puli kita ka banta long ba unang pen scam ya kita ki bangai baro ban pen scam ya ka kam ka jobalai balai aku berpol ulak benlek kumni. Nomor ba uyai ne hauta ubalong kejakari jong u. Ya kau nurai sam ni bagasam berdai puai kerkot naga beningkong uang kumni. Uta ubasyong hagi jakabari jong ubah kli tam unyo uyai ne hapo kejingka jong u badan bor baro. Para bengbiet nges ngawanong hagi por kawantam. Ladangi long kibayai ne hau ngin ya long sisa kita kiba ngindon napo kejing ka jong u hapo kejing ker ke jong u namar balai ulong ubakam krau bani kejing jenjar kejing namar la pipule ka sam ka bakhandai kerkhot na ka bakhandai kong ba utrai ulong ka kut ka bajrang haki jing jenjar ke jong i kata kalong ya kabangi bagakten ke jong blai ke ya tho bat ka kren ya ke ka banta hangi ya kabangi dai makata pan susyania outrai makata ka jingkot le ke ka banta kalong tongin long kita ki bayai serai bat yai tuai da ka bayai ne scam bat da ka bayai ne minot na kamta ka buram ke jotrai kabalai ka benta ka banga kwa banya slok hagre ka por kalong ka mat ka balai kalong to yai sharai bat yai duai da ka jing sikri bayai kmit bat yai mit shau trai bayai kmit bat yai mit shau trai kini kalong ka benta ka bangi dai panle kini kalong ka bentam ka bangi dai panle ya ka bakade ka tien ka jong blai hi ka khot na kam da jingi ladingi puli ya kini ka bentam ngin syam yekene nagat khat ka arpusan langi puli ngin syam yekene ten ki ongkum ne ki dakru kin long ha ki sngi bat hau benai bat ki klor bat ha ka khendau ka jing jenjar
jong ki jaj ben riu ki da ngau lengo namar ke jing kenyo ke duriau bat ke jing at pelung bat ni hang ni ya ka ba uci su ola kren lagi senjan ya ka boleh tu ba kin mat ya ka bakum kani kin yo ya ka ni jing shir kai kin yo mat ya ka ni jing jinjar bar ka ni jing jinjar kin long aga kendau bat ke jing lengo kan long bat ke jing lengo kan long wong ha ka jing syam ya kini kita ha ka ba jing at pelung ka duriau kan long apara ha bangi pai ya kini ke singi ke bamenta ya kini ke por ke bangi ngiyo ke jing ja ngiyo ke jing at pelung ngiyo ke jing ja ke ba bon jat ki bangim poi perkat bat ki bangim kmi lenti ki ja bat ki long o ki penlengo ngi sa ke dom ke lengo balai ke long kum tu balai ke mi kum tu hang tu balai ke long kum tu hang tu kadon na ke jing lengo ka ba krau ten rei langi pule na kat khat ka bar pupra utrai wong kumni hila ke jung sran o te haba kini ki ei ru kis dang banja long to khmit bat tumit yala ke khli na ba ka jing laj im jong phi kalajan ko ki para ki jonga ko ki prami ki jonga begini ki jing ja nama kata ka ai begini ka lat na kam da jong phi bat jonga ya ka begini ka lat ka jing panem ya phi bat yanga ya ka begini ngauto begini ki jing ja ki long ka tha ki jing ja ya ka ba ki wan ja ya ka ban pelong ingi ban berkat yeladi ban pusan yeladi ban yo yeladi kum nong ilong bat kum nong yem yo nyempat ya di setia bat kamon ka bakut ka jomblai dai nama katam habang try ke ka benta ka jingkhot ban khmit ban met chu try ikin mau bangi puli lemba ka sam ka sispa arpoi ha ka dokot khot ka ban kong bat ka ba aru no samo nga khmit ilagi khmat sikilom nang kan wan ka jingi rap junga ka jingi rap ka junga ka wan na try ubla thau ya ka beneng bat ya ka khandau kasam ko sispa arpulai kat khot ka baning kong bat ka baar hang tu uong yikini kitin syame nga khmit yilaki khmat ame ubo syong ki beneng ubo yoi lot yiki ki bro nga khmit syame ko try ong no roisam bat langi puli tertarang tu ye ka wong ngan khmit hadu bau try una isnai kalong ka bentang na ka jong phi bat jonga ya ka bangin khmit hadu ya ka bau try oni snei na kam daji nama kata ngas ngau ya ka banong bokalong ka badai yang ya phiru ban khmit show try jisu ban khmit show try jisu ka siti sigi hebru khat arkal nong arkat khot ka ong igi kiten ka ong da ka ba khmit show jisu unang pelong ba unang penjanai ya ka jinghet jongi ulang mo unang pelong unang penjanai ya ka jingai ka jingi da ba khmi show ngini amat ya ka jing kerman ngiken mau para bimbit abang ipule lemba ka kitab ka barem na ki jingkhen ngiken mau yi kon Israel ba ki ya ka riklau bat ki thnum yong Moses bo yelam ki thnum yo blai ya ka ba kimyo ya ka ba ki kwa u blai u la penmi ya ki sending ong ka ten ka jong blai bat ki sending ki la po ya ki Bada bagi yo iya kini, oh kila ngau tu, bagi lele ya kaba bakla, kila lele Moses banong ngilele ya kaba bakla, yami bada yo blai, tu duai bagi ni kip sen kin lele kin du no, badung Moses lele pau blai, bad ka ay kaba blai ulang yo Moses, lalu pipuli na ka tak jingkain kab arpuai kad kat na kaba prabat ka kandai, blai ulang how Moses baun tau sending, bad baun bo halor uding. But ba uno breu ubala syapu haba ukmit ban pech syau tau pseng on im unyo ya kecing im maka ta permitungnya serai daga ba kmit bat ka yai mit syau jisu ubolang ko jubab ya kecing im kecing pi bat ka jonga ubolang ko jubab na ka kecing ke bang iman ubolang ko jubab na ka kecing tenjuk ke bang iman tungin kmit syau jisu uboyoi berwatip ai ka jubab na gam ta jungi Bat ni matang isneu ni syam ni baga gospel yones laikal nong kat sao kat san wong kumbau Moses ru ula kentiu yau do buseng haur hagri klau kum tu ru kadei bon kentiu yau konu breu bau ayu ru bangai hau onam jatsu henreu ni yo ya kejing em ka bam jigot kmit sau jisu pinlong ka por ya ka jing la em ka jingi
ladang ipai siu Jisu hapdeng kini kijing yele kijing kabangi imat ko parangi dei ni makane kan ya ka Paul Ukraine hakisiti jong usik nong Kolosai nagalong ka balai kat na ka bening ko ladalapen mi lem ya people Chris to wat iki bahaneng hakibau Chris udan ai bangin wat bangin pai lagi juga khamat ka jingi hakata ka jaka ka bau Chris udan benong try is nay ni don kam ya ka jingi rap ka jame ka benta ka basau kalong to yai serai bat yai duai daga jing sikri bayai apkermen hakikular utrai ban apkermen hakikular utrai habangi puli ye gani ka gospel lokas nagat khat ka balai pulai kaung kumni ka beneng bat ka kendau kin lekno henry ki tin jonga kin du no kiai kin lekno ka beneng bat ka kendau kin no henry ka tin jonga kan nom lekno lemne kan nom du no sadia para pembi bat ki perok ki bala ya ka ban yu ngau ya kan ka tin ka jong blai la shisha habingi pai kini ka benta ka bau Jisu la kren la ke juki senran ke ju kila ya la arhajar snem tam kila ya kini ki tin ki bau trai Jisu ula kren hala ke juki senran ke ju yo ngi ong bakim jia henry ngas ngau ban ken mau na kam da jingi ken mau ya kini ka wei baga jing shisha jong kini ki tin ka yai ne ka beneng ber ka kendau kini no ka tin jonga ka nom lek no o kini ka tin ka bau Jisu kren ka yai ne bat kan long da shisha ngasiap ting yo ngidu borno yo ngiong o kamjia nganem ka bangamon ngan yat ka bangamon ngasiap ting yo kalong kumta yo ngila du borno bat ngila persyang ban syak skor yakinong keren ben kibaong ka tin ka jong balai habangi pai lengba kasih ke baar ke jong Petrus nagalong ke balai ke khat naga basau hang tua ke bagi ong kumne hang no ke taga jingkular ya ke jingwan jong u namar ndu bagi taki ki pateman kila yo tiak no ki barok ki sa kum bagi julong nadu mendang long ke pertai hang no ke taga jingkular ya ke jingwan jong u henry ngas ngoban ong tungin mau ya kini bau Jisu unwan pat da sisa unwan pat da sisa namar ya ka ka baula kran upen depru ya ka pai ban pulai ka tin ka jong blai ka siri ka baar sikinong kuren na kalonong ka bening kong ka khat na ka baar pau hang tungi siam ya ki tin ki ong kumni namar ki jingkular ublai kat badon kilong hau ka ba haoj bat hau ka ba amen omdon ka ba em bat ka ba haoj henry hau ong bakalong hoi bat amen on pendap bat on penlong ya ka kepala keren bat kepala mi na ka sintur ka ju bat wangi puli lembaga sam ka sispa khat san kat khot sispa khat wei kat khot na ka basan hakilan ka ba hadien ngin syami kitin ki ong unken mau halakas ngi yala ka jutang klet ya ka bulong unken mau halakas ngi yiga jutang ngi priungi laban klet menin yong mentangi klet lasai badwan mentai kasngi hirungi klet yiga bang yong henry ka tin ka jong blai kong ba utrai bo blai unken mau halakas ngi yala ka jutang utip yiga ka bo lakren badun pendap ya kata hakapor ka ju unuri sam no sam ko lai puai kat khat na ka khat san ong ba ki ayom jonga ki hakakti jong me kabumut ba ki jingem ko jingi ka jingyai lenti ka jing ko jingi bat ki baro ki ayom jong ki don na ka kti ka jong trai on pendap kat kum ka kular ka ju bat un le ya la ka jong benta ka ju ka ba ulam plam namar kata ka don kam na ka jingi para pengit ia kapa mengiru
Ngin ken mau, yakin ikitin ki bau Jisu lakren hagi senran. Kata kalong, ban yai syarai, bat yai duai. Dah ka sumar kendong yala ka jong jing em, bakin jaman sim, bakan long ka baik ka bakoj, bat ka bala penjanai. Haba ong bala penjanai kemut kenika benta ya ka bangin long kita ke belek hok bar ke pendap hok janai ya ka nugu kam ka bau trai ula ai hangi da ka mensim ka bakoj bar ka baik hakmat utrai u blai jongi ka probab ka basau ka probab ka long ka basau ka khat ka bar pulai ka ong tori khop ila ka do nuot da ka sumar nabanaka kiwan ki jingmi ka jingem hatungila sumar khop moi ka do nuot ka jingem bangikan mau baka kular ka jong utrai on pendap da sisa hatungila syarai daga daga jingkap pat kami lanti haki kular ki bas kam ki jong utrai ba on pendap da sisa to na magata permbi pat perlok baro to nginya syarai daga bas sumar yaladi nginom sya ba on pen kulumar yiki jing mat jing perkat jengi dagi ai ki dagi ni ki jing ja ki bangi i bat ngi syam bat ngi kendo haki diga jing em nginom sya bahkan jinglong mensim jongi kanang hiar arsut hanrei to ngilong ki bayai syarai bat yai duai daga ba apkermen hakikular ki jong utrai ki bawang ngan lek no ban ngan sawan pat ban simti yapi haladehi ka gospel yo ni slai kal nong khat saw kal nong lai kat khat bar ka kular ka jung kolong wong ru ya ka bangan long rekat bat pi hala ka sngi hadu ka bawai kire ka perthai bani kin mau ya ka jutang ka bulak te ru ha leng ba ka tien ka jong play ha ka bangi juyok ban puli ka ni ka benta ka ba ar si chronicle ka nong ka ba nyau ka khat ka ba khat sau ya ka bolong la ki breu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga kin pen ret jila de bat kin duai bat kin wat ye khmat jonga bat kin phai no na kelenti bomman joki kum ta te ngan snau nabneng bat ngan map iki pop jongki bat ngan pen khia ye keri jongki o ka jutang o traula ai ye ka bon pendap ye ka benta de sisa ladang ilong ki bala penrit ye la de ki ba pendam ye la de ki ba syarai ye la de yo le si dang don na pring jongi ki ba artatin ye ka di kular ke jong trai ngasnga banong la de don ki ba artatin ngasnga banong ye ka wei ha ka bang syam le ba ka tin ke jong blai tungin duai ye ka jing duai je ki apostol ha ka ba ki duai ye ka jing duai ka bang syam le ba gospel lokas khat nyau ko nong san ka khot wong ki ong try to penroi ya ka jinget jongi try to penroi ya ka jinget jongi laling sngau bang itlot bat ka jinget duna bat ngim bat igini ki kular ki jong try ngi artatin ngas ngau banong ka ka janmet ka bamta ban khot de ma lema ka ni ka benta ka tin ka jong blai ka ba uchi su la kren la ka jong isran ban nong ka serai bat yai duai tongi phai de ka jing duai banong try to penroi ka jinget jonga ya ka bangan yo ban yai serai bat ban yai duai de ka syakri de ka jingai tilut na ka benda ka kerteng ka jama try to penroi ka jinget jonga ya ka bangila ya ka ban yai serai bat ban yai duai de ka jing syakri ba yai ne minot wada pedeng ki jinge wada pedeng ki jingele wada pedeng ki jing jangar ki bangi mat ngin yai ne ya ka ban syakri bat ban le ya ka man ka jama try penroi ye ke jinget ya ka bangila ban yai serai bat ban yai duai da ke jing syakri ba yai khmit ba yai mit tang shme u balong ke jing kerman ya ke jing em ka jing bat try penroi ye ke jinget jongi bangin yai serai bat yai duai da ke jing syakri ba ap kerman hakikular ki bas kham ki chme ki bom kala bat ki bas sisa u blai unio ye ka ban kerku lemba ke ka benta ka tin ka jong blai na ka benta ka buram ka jo amen to blin kur khuingi hagni ka por lemba ki kentin ki khobor ya ka ba shakri jong trai ulai hengi hagni ka por ka bamenta ka ba khot ingi shakini ki kentin ki ba angkum ni to ya sharai te hagni ka por bang li osngo ki kentin ka jong blai ngakwa ban khol ai ngi hagni ka por
ngiem si chai kini kisngi ki ba kabanging ngem tip ayungin ang kendo nang ni sakmat henry ka we habang idon ka jingay ka jing sena ka scam how try ublay unum ino undar ringkat unyalam ingi bar bangi kmit shu undar ringkat un pensyai yikil te ya jo ka jing em jungi lesi ko makani ka por ka bangi ya ha ka jing em jungi ka jing long jing man ha ka ri bat ka perthai bar ka we ka jing ta jong ni knyang jing pang om tang naman tay ha ka ba kawan ra kakta i ki jimu perkat kakta naman tay kitu ki bron ka jing pang ka jing stom henry bon kiliang kalakta i kitu ki batray ki bakta ha ki kam ki jam joki ha ka yo ka kot ki jongki wat menta bon ki ikiru ka bangi ngiyo i wat iki skul ngim yo ban pelong kijing syakri ki bangi juyo ban syakri ki yang ki jong blai ampalan pelong nam ta kijing kta jong ni knyang jing pang bat kat bangi nang ya ki por ngi sipor kala hier kat kijing don jong ni knyang jing pang bat sipor kala kio kinong sumar ki ban pej ki do thia do dam ki don kam ban yo kijing ko jing kha jing klain bat bun sisa kita kijing kita ko magri ka por lesi kilaban don na pedeng jungi ki ba pej agri ka poro pi don kijing pang kijing stom haki met jong pi shanon pai nuat kumno kita kijing sumar henry utrai udon hajan habangi khot ya ka kerteng jong ulong ba kloi ban yarap ngin pai de kijing ka scam lesi menno ngim pat ju pentri kam ya kata kijing henry ka ni ka por tungin pai de kijing ka scam ya kijing pen khia kijing don kat kijong trai don pedeng jong pi ki don kijing ele kijing mu perkat ha kijing em jong pi ka pi sngo pai ska diang lani sakaman ke don kata ke kem khat kebon ye kendo lani ba pi ma da kajim jong pi pai ka ni ka por ngin ye tuai ngin pan ka por bingila ban nya sakmat ka jing em jungi nang ni sakmat da ka bangi ngi pai sho blai ka jing tuai kani ka long kata ka jing kular bat kumbala khot bingilong ki bayai sharai pat tuai ai ba ka ni ka por ngin pai ho blai da ka jing tuai lang pada kajing kolang jungi kajing duai pidon hiki yang kisam jong pi duai pat hakan kono suka pidon pi pet ya ke video ke por duai bat ngirungin kersan pi hakajing duai ke por tungin duai hakajing don kat jomi aplengi wan ban pau kajing don kat ka khet kajing snai jomi ban duai ke kajing snai jomi ke por ke manta ho ngi em si sai kini kisngi ki ba kajing kala ki ba bon hakajing long jing man bat om tang kata atrai lemba kajing ta jong ni knyang jing pang COVID-19 rukum jo ablai kala nang wan ra shu shi bon ki kajing kala kajing em jungi bat try kanat ngeta duai ke nya ke por ke manta bat ya ka bak ti blai jumi kana yalam kana kersan boringi bat kumno bangi ngin yo ban mat ke nya kajing lai snai ki jong me ha kajing em jungi hoi kajing pang kajing sitom ki bak wan ha kajing em jungi atrai kanat am tang nam taw ni knyang jing pang bat ki kajing pang kajing sitom ki ron ha ki bat ki jungi ki don ki ba lakta ro ki bor perkhat kumno ngin lebat ke ka bangi ngin syam nang ni sakmat ngada duai melong mami ke chubab ken ngada duai ka ti blai jo pan khia jumi kana kta kana pelai ken naman ta ki tu ki ba pek kiba syas kor bat kiba sok lang kajing duai ke kapor ya kajing penkhia kajing pelai kajong me ha kajing em kajong ki bat naman ta ki tu kiba don kajing kajing ele jong kajing em kajing kulat kem khat kiba ki kendo ken ko makani kapor ki don pren joki kiba ta ka kam kajam kajong ki kajing bela kamai kaji yo ko khot jong ki ro ablai nga duai kajing plelat jong me ya kajing kersan bor jong me atra ha ki pa shmi kanon kajing plelat nanti ya kajing pendap biang jong don kam joki malagasngi try blai buk pa jma benang kani kapor try ngada duai ro le si kilaban don bon kiba ya bat kiba kendo kajing em kajong ki liki jong kajong kendo kajing ele ha kajing em kiba ki shem ko makini ki por ki mamanta kajing wat kajing juba kajing em ki kiba ki kin le bat ke kiba ki kin ya nang ni sakmat ablai trying ada tuai kani ka por baka kti blai jome kan yalam bat men pen shai bahame kadon kajing kermen atrai bakin da snow ya ka por blai jome ka batrai kajing em ki try kana ada duai kanya kani ka por bam de kajing alam kajong me kajing pachai bor jome ki kular kajong me kilong ki bas scam me on to pan ti an sa ip to wat pen syam to tir sen play pina babor oba panu pediang bawat syam bat batit on play try kra da ka por ngi yang scam bat ngi ngai scam hakini ki kular kajong me ya ba men pen pau kan ye ki ba phla hakita ki ba ngai bat ki ba shana scam me habangi wan bat ngi pan ngi pen red dia khamat jong me ka por ka manta sngo blai kajing karpa jong ye ka por haka kerteng kajung Jesus Kristus pem no sius pa ngi tuai kini baro amen dia kini kapor ngi aingo yo blai ya ka ba
ngin ya poi no sia ka banta ka bakut jong ka jing syakri lang jungi ban ngin layo ban pediang sisai ka jing kerku lemba ka jing syakri lang jungi hagani ka por ban menta ha ka penkut jong ka jing syakri ngin yo ban ya sok lang da ka bengir wai ka jing ruai ka pa arspa nyo pesan ka jing ruai ka pa arspa nyo pesan do syarai bat duai pat hadian kini ka jing ruai ngan khot biang yo syakri jong trai bai ka kubon ka ktien jong blai ka ni ka por yang bin pelat yang ini dekat jengkel kupun wai. Tôi nhiều ai. Haga bawai no jong jing sikri jing ko try. Tu pelaj yo yang ida ke jingker khu ke jeme.
Da ka ba ai ba kata ka jingai ai ka badap biang ka badap kerhai ka jong trai jong Jesus Christ. Ka jingai ba ka badap jukut syabam jukut ka jong blai bok pa. Lem ka jingai selok ka jong umen siem ba khoi. Tu ai ba kini ki lai oi blai kini ai dong kat lem bat ngi bat kini ai yalam ya ka jingim ka jingim. Ya ka banginang la sisa ban yai syarai bat yai duai. Hap deng ka pertai ka badap di ka jingai ba ka jingai le. Ya ka bangila ban yai kemit taki kemat sime. Bat ai ru ba kini ki lai oi blai kini longkat lem ba kiti ki ru khoi ka dan sadong setelak ka pertai ki badem ki meni ki bawat ki bakot kerpat ye me de ka nu ba khoi. Menta halakataru. Amen.